Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawlad Area, kaba hap hapoh ka Mawkynrew Community and Rural Development Block, East Khasi Hills District, ha ka 11 tarik u Nohprah 2021, hapoh ka jingïalam jong u Chairman, u Bah Maron Suting, lem bad ki sordar jong ki shnong bapher bapher, ki la hiar jurip ïa ka Sub Health Centre hadien ba ka Doktor Syiem kaba peit ïa ka Primary Health Centre jong ka Mawkynrew ka la pyntip ba yn hap ban pynsangeh noh shuwa shipor ïa ka jingpynkha khyllung hapoh ka Sub Centre na ka daw ka jingbym shngaiñ ka kamra pynkha khyllung. Ki nongïalam jong ka Synjuk hadien ba la dep sor jamin ïa kane ka jaka ai jingsumar, ki la shim ïa ka rai ba ka Raid Mawlad ka long kaba kloi ban ai jaka ei sha ka sorkar jylla katba donkam na ka bynta ban tei ïa ka Sub Health Centre kaba thymmai. Namar ba ïa ka Sub Health Centre kaba la don lypa, ka sorkar ka la dep kyntiew kyrdan kum ka Health Wellness Centre naduh u snem 2018. Te to ngi na ka liang ka Synjuk jong ki Rangbah Shnong jong ka Mawlad Area, mynta ka step ngi wan hangne hapoh Sub Centre jong ka Mawlad. Te hadien ba i Doktor Syiem iba dei in charge napoh PHC i la pyntip sha ngi ki Synjuk jong ki Rangbah Shnong, ngi la wan hangne ban jurip ïa ka jingeh jong kane ka Sub Centre. Don ki bynta khamtam ha ka jaka pynkha khyllung ka long im nud shuh, wat tang ban rung tu ka jaka ruh ka la hiar noh kata ka jaka. Te na kata ka daw doktor i ong ba ngi hap ban pynsangeh noh shuwa ïa ka jingpynkha khyllung. Kiwei kiwei ki kam ngin sa ïaid shakhmat. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ngi ai lang kane ka jingïatreilang bad i doktor. Khnang na mynta ka bit ka biang jong ngi u paidbah shnong jong kane ka area. Hooid ngi sngewsih namar ba kane ka Sub Centre jong ngi ka ai ka jingshakri kaba paka bha na mynta jong ngi para shnong shane. Hynrei haba long kumne ka long ka jingeh pat ïa ngi. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi ka Synjuk ngin aiti ïa ka jingthoh ha i doktor. Ngin aiti ha i doktor bad i doktor in leh i jingdonkam baroh ha kaba dei bad ka office. Bad ngi na ka liang jong ka Synjuk ngin long tang kum ki nongbud dien khnang ba kane ka kam kan kloi bad ïaid shakhmat. Nangta shu kwah ban ong ba lada ka office ka sorkar ka long kaba la kloi ban ai ka building thymmai ruh na ka liang jong ngi ka Synjuk, na ka liang jong ka Raid ngi kloi ban ai ka jaka ba kan shna ïa ka sorkar na ka bynta ban pynjanai. Kumba ngi tip ban ka HWC mo, kane ka Sub Centre ngi ka la upgrade naduh 2018. Te ngi donkam ïa ka jaka ki ïing ki katar kiba bha. Na kata ka daw ngi kloi ruh ban ai kane ka jaka ban ai ei ba ka sorkar kan shna ha kaba dei bad kane ka Sub Centre ka jong ngi. Te ngim don shibun kaei ei kane ka por, ngin ai beit ka jingïatreilang bad ki doktor bad kine ki staff kiba trei hangne na ka bynta ka jingdonkam jong u paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ bad ka area.